Kubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka Victorium ka dukan ki tiar kilan met ka babhatam hakador ka babit Hannong Thumai Old Beat House Shillong ka Sputnik Cricket Club kalalong ka kinhon yele kai ban yo ra ya ka nam job ha ka jingye khun persha ya ka Khalsa Warriors ha ka lumpung yele kai Super Division bala pendong da ka Shillong Cricket Association ka Khalsa Warriors ka bala job ya ka jingye kenting pisa kala kam try banti ningkong bat kalala ban kamai shispa hinyo po hinyoron na ki live ar overs kat ba ka Sputnik Cricket Club ka bala be ya ka ni ka thong kalala ban kamai da shispa hinyo po kandairon tang hakikat pra overs